Ka Henyo Trap Youth Council yang Bakatanat Education Cell hapu gajian la musamla en lang sawian. Ki lalai bani kendu iu menteri katanat pule putih urakam sangma. Halor ka jimbom la ban penbiang. Ya lai teli kikot pule ke balapan kala thamai. Nak mata ki kena school nadu umta usne marjar apusau. U samla en lang sawian haba kren cekin noto kubor ule tu baki kimi kikpa. Kila urla nam halor ka jimbom don kikot pule ke bathamai. Bagan tu ke English, Maths, berka Science. Ule tu bana kaliang menteri ulaong. Baka jimbom patla ban penbiang ikini kikot. Kadai bakadang duna ka jingpan mi. Namar bakidang de kikot pule ke bathamai. Hereha kini ke khnasngi. On sapan poilut cikidukan dikot kibadan hanong ba Shillong badak kuwe ki district. Ha kawe pat kaliang kasen ka kenturu iki bor punya school. Bakin pe punya biang ha ka bayade baki bay school. Namar ki babun ki kimi kikpa kil urlanam ya ka jingram palat ka bay school. Yang jong ka HVC Education Cell CEC lawan ban kedua ya Education Minister serakam sama kini juga terkam kujui kawaidai bat kamat bat kejinge kaba ngi hakini kisni ba kibubun ki kimi kipa kila uat lanam ada kajingbung dan ya kita ki textbook thamai takum ka NCERT ya kapala prescribe ka embus nadum tausna bat ngili ba kibubun ki kimi kipa ba kila pa kejinge ka bakra kujui marba abakilai banwat ya kini ki kot kata untuk ya ke English ke Maths ke Science haki jaka dikot ke badan hakeleng juga ni ganung ba Shillong kiwi district do kimshim na yo kita kikot nimar ba kinungdi gila batai ba kimdan ya ta production hendrai nakleng kasang nila yo menikran ba minister concern jong ni ka department ba batai ni ba production jong di kikot mai kat kum ka NCERT ka kadan ke production ka ba pura kebabiang but ikerman scam bah akini kisngi nakaleng ka education department kan sala ben pilot ya ki ni ki kot kita ikini ki English ka science ba maths sabaro ki kena pulia ber kumjuru shi school but kilong ba ilayo ro ban contact but ki publisher but nakaleng ki publisher kilong ba ka production jekni ka jongki ki kot ese ki hot di limar ba di supo ba kadai ka jike ka bukra tentang ya ki parents ki kena pulia jadi kini biak school mereka dan untuk kejengnya ka department ni nomor ba kadai ka nomor giwan right ka changes how news nam driver rengit skam bat nila tu yo education minister ban yishim kiamar do ban pitikna ba po kini ki ar lai tayo kini ki kot kini lai tli ki kot ki bodai ki kot betong kam patung ka NCERT nam ta ki kena puli juga embos anak ban penpai no mardor syaki kena puli sngo ban penparu ha bodai kini kupor ba sngo ro ban ong ba nakliang jong kadang ke isu dum yo ni kran ya thero but the minister concern no alor namar bin iba dan we emd nakaliang ka iba baret adilbat ubalaris ke isu menin apo assembly halor ka jing rampalat jong kita by school but kumjuru halor kata ka jing rampalat jong kikot sla apo kan ni ka jalan kena haki school but nakaliang kasang ni kwa ban sukentu ya ki bor punya debat di press media di bor punya school apo kan ni ka jalan mengenai buat koi bakin desi kin peknya bang halor kan ka jukio dor palat jong ka bicycle namar bang tep bagi buon ki kena pni jongi hang ni pa ujala kidai ki majority hi naki kidai ki buan naki longyeng ki baduna hakoyo kakot khamtam naki thanyo kodong palada ka jing puli ka jongki lada kata ka bicycle ka jongki khamtam ka tuition fees kala long palat ka ba remhadu kata-kata kan semjing e khamtam e yaki khna puli ki buan ki shnong nonggendong namar ba lare ki wan ban puli sasar lare khenteng ka bayeng ka baisam ka baibam nanta ka bailet ka baiwan bat khamtam e ka bai school lare ki dei ki babun sipara le se dei ki den sau sangot ki bahapon an puli shlong ki kimi ki pa ki babun ni te bek sthano gendong ki dei tangi akiba rap pariam balada ka bai school jongki ke bicycle kalong ke barang hadu kata-kata ini semua benong ba ki kimi ki par ki numdan bor ki numkat ekta ka bor ben kersan ya baro ki kun jongki relasi ki hab kersan tang ar lain bat kita ki ba shadin haban ino namar bolai kim kot bor su kumta na kaliang kasang semua ba hakni ko por ban kentu ki bor punya school ba semua ba ban kin review ya ka fee structure kamta mi tuition fees ban esi la don kanu kelat kalinti ban kin passenger bat krang mat perkhat lem nam ta bet ke biang bat kham ta me ya ki khna ki wan ki longyeng ki ba tunah kayu akat
Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.